Ti ayu 64 yo blay. Baru kini kita yo belalait uladan ringkat bat ni. Uladan lambat pi, uladan lambat ngar kumju. Ni ayu bangi wan yaseng lang kumni 64 akan ga sni blay wat lang ilang kendet. Hanrai blay udan ringkat bat ni. Habangi wan yu bangi mani daduk ka mensim ka jing sya udan ringkat udan ka sunduk ka jitang jong ugadan. Ka jing dan ringkat jong ugadan. Tinga ayu sya blay ba uai pat ka mat ka bakot bakya ka bor ka mensim wan ispi ban ya sami ni ka ktin jong blay ti kumbang along ipi ba nang ni syakmat nadu ka ni ka sondi mata nginyale no na ka hikai no ifi na ka kam ki apostol nginyalet mata na kam ki apostol kal nang ka baningkong ti khnang ba ngin suthu nang ni syakmat ngin suthu ke jing hikai kumno ba ka balang ka spa snam ka baningkong kandan ka balang ga ba shisha ka met jong kures ngin suthu om na ki jing puli theology jong ki ba batai di ki brio hoi nga ongam pendra mi gitu ki jing tho kidan ki blak pensle shalu mensim jong blai ki tho iti kat ni dei ban puli henrai mata abang ya syong lang ning akwa bangin yelet bek na khtin jong blai ya sedang laki kam ki apostol kal nang baningkong ti shwa bangan sedang tongin pendam lang hak blai jing dubai bon keren no mensim kanra jisu bakodor haba ngiwan hang ni kan try jisu bakodor banyalap yang ktien jongme try jisu bakodor pli try jisu yaki khmat bakenjam sim ngi try nga kumunong keren ngamdan bor NLD ngamong bangadan gajing start NLD no try nga shania ha ka bor jong mensim jongme uban yalam uban batai kan ka kam ki apostol lengbau mensim jongme ngan chulang tang utendang ne utau mau pi suban keren sekini ki para banget ki baya syong lang ni bat nga batrai jisu ki ba kiban snap ru nakani ka social media nakani ka YouTube kan try channel kan try ling bakani ka voice message kan try jisu bakodor bahab ki yo snow kan ka ktien jong mi kan try jisu bakodor kan da play wang kan do no chuki balkin snow tu no ba ka kata ka balang ka ba shisha kat kum ka ktien jong mi try inum bot chu yaki rukom nyam yaki jingher pateng ki jingle pateng henry try jong ki bri henry try ngin le no ya ka pateng jong ka bible try le ka pateng ka bakut kum ka tin jong mi ko ka buku kum ki kam ki apostol kan try jisu bakodor try ngin dangat tu pensle mami ru mensim yang akan try jisu habangan keren ni kan ni kan try jisu man play gi do no chungi bagin syem ya tin jong mi bakan tai shisha ngi kan try jisu bakodor haka kerteng ka dan bortam jong jisu kristus ben nazaret da ka jing pen baptis jing pen sle mensim bakut try nga IT syem try ngapan hak kerteng jong jisu kristus amen tongnya paino na kakam ki apostol kalnong kabiningkong nyelet nginya puli terter nyelet na ka text lani ka context go ni nyelet na kani ka ai ka bla thok ni to split kat ba jong pi nan sedang no ya ka jing batai ka jing itu kana ka baningkong ngala thau Theophilus syapang ki ai baro kibau jisu ulas sedang banle ban hikairu pi hakat khot ka baningkong nu wang ni nong tho jong ki kam ki apostol udai uju unong tho ubatho ya ka gospel kat kum Lukas ni bonong tho udai Lukas ubatho wang kumnu wang ka jingi thu khana ka baningkong la thau Theophilus syapang ki ai ge baro kibau jisu ulas sedang banle bat hikairu haka kam jong ki apostol jong aka gospel ka kat kum Lukas la tho syapang ka ai ka jingja ka bau jisu la le ba sedang banle bat hikairu inge te hakani kat khat ka baat pat kong ni hadu kata kasmi ha ka balak pediang no ya syajarong anda ula ai hukum da umen sim bakhut ha kita ki apostol ya ki baula jit ni Lukas utho gospel jong Lukas bat dei maur bat tho ikani kam ka apostol khat ba kum nu wang hadu kata kasmi ha ka balak pediang no ya syajarong anda hukum daumen sim bakhut ya kita ki apostol ya ki bolajit mod hadu katu ka jingyap jong Jesus Christ ka jing tap ka jing mipat bat ka jing let no jong Jesus Christ sha ukpa mod shabu Jesus Christ unlet ukpa ule mno shabu net no long hadin baula adap hadin hang ni mod hadin bala adap ka jingyap jong Jesus Christ
hadin bala penmipat yu dong mensim khut wan biang ban sa sau pausni ban hikai ye kitu kisenran tiun dala hikai sunran hadin ba shabun kiu no sejrong uai ki kristi uang ye ki khat arnut ki apostol bang kumno pat hadu kata kasni ha ba pediang no yu sejrong andaula ai hukum da u mensim bakhut ha kita ki apostol ye ki bulajir wadu Yesus Kristus ai hukum no da u mensim bakhut takada ngaduai mentan syaban sedang ni nong ai bau mensim bakhut pli ki do no jungi mensim bakhut udai ma u uban pli ki do no jungi namar Yesus ulalet no syapo syaupa upa yo mensim bakhut pi takada Yesus ai kumno ukan kor bahaya mensim bakhut uang no Akti jong play kada mention bahang ni pa puli pi pek tu Bible jong pi wong no sedrong dala hukum da u mensim bakhut ha kita ki apostol ya ki belajar pi kom sumong baik bau hukum u udah mention ni udah tho wong da u mensim bakhut ha kita ki apostol ya ki belajar pi pindalet saka gospel kat kum u Yohanes Jesu kular ha gospel yo kat kum Yohanes kendang bakhat saw gitu pi bo mensim u Yesus Kristus wang ba swabangan let nang an pha pat yu taw yu mensim khu u taw pen shai pi ke ki bangala le u kat kum ba gospel yu anes kan nang bani kong ru pina pulin tu tatar pinap ba u yu anes nang pen baptis wanga nga pen baptis pi da ko handai sawan taw ban pen baptis pi do mensim khu pi khat ka ba ar ni le ski khat kabalai to ni pek lang khat balai ni ki Bible juni ka tin ko ong ni ha ki ba ula pen pau imru yaladi hadin ba ula sha dabun idakshna bala yo i u daki jin sau posni badda yathu eki ru shapang ka himau blai pi khat kabalai no ong ha ki ba ula pen pau imru yaladi hadin ba ula sha dabun idakshna bala yo i u daki jin sau posni ba da yathu eki ru shapang ka himau blai u Yesus Kristus lawan mi pau ha ki apostol la mi pau hadin nengkong do pikir pitep bau dan bat ki kharan sinran ka jinya ti jomu ai nei hadin bau la syatap ba hadin bau la syak penyap hadin kena kalveri la sak na pnayu la tap ba la mi pat hadin tu bau la mi pat wan ban pen pau biang yaki apostol begini khat armut ki apostol but layo i udai ki jin sau posni ula pai nang ni ong hadin ba ula sha da bun ki dakshna wan pen pau de ki dakshna balayo i uda ki jin sau posni pi ong sau posni hadin ba ula sha yap hadin bala mi pat wan biang bani kendu iki apostol kumno sau posni but uda ya thu iki ru shapang ga himau blai pi ngakwa ban pin so thu ini ba haba u Moses ulet show blai pitep bang ketua jing thu kan ka spang Moses ulet show lum da ulet show da shiblet shulum ujak kanu sau pau sngi klam bam klam di sau pau sngi kan ma bahai kata pengen champion tin ulet sau pau sngi u blai wa ya u yaki hukum wa ya hukum yo Moses u Moses u blai wa ya yo Moses da ka hukum Moses wan ra ri hukum pi hindrai habau Jisu wan cha perthai ka hukum kalong ka bakhut ka jong blai kitu ki shipau hukum kitu ki mlai tang shipau hukum nang to ki dan ki hadu ndrus pa khalai ki hukum niam mo yo ki ceremonial laws nadam tu ki dan kita ki hukum ki civil laws nanti ki hukum ki badai ban im haka im lang salang ula ai lut blai pinda puli tu pila men stu pinda let ya ka kitab Exodus kalau nang ka kitab Exodus kitab Leviticus tu pinap terter adu Exodus arpau pinap ki Leviticus ki kitab jingkan la repeat biang kinala ong biang sesien la ban biang pinalap tu blai wai ki hukum Moses tika hukum ngan ong ifi kalong ka bakhut ka bakentang rai pinalap ang tu ki beri kim simlala ban le hukum namar balai ki dan hakapop ka hukum blai kalong ka bakhut ka hukum kimla ban le tek kat kum hukum tikala dan kam yo Yesus Kristus banwan syaka perthaikan namar bau briu la rem pa briu la dan hakapop umla
Ti ban le lot ikitu ki hukum lawan dau Jesus Christ. Taka dau Jesus Christ uang habang awan ngam simwan ban pendam ya hukum. Ndrai ban pendap ya ka. Mo uwan ban ka jinglong beriu jamu ude beriu ba klempop la khai udum mensim khut. La khai udum mensim khut bat habau im kan ka percaya im klempop lo. Jesus Christ ude ba im klempop im ude beriu. Ude blai uwan ka jinglong do. Jadi wan jinglong do ule lot yak tu ka hukum barok khat. Itu ki sipa hukum ya kitu kitu ki sipa hukum dai tang sipa hukum ya kitu ki jing kenyanyam. Itu ki hukum ki ba Andreus pa khat lai ki hukum wan ban le mau kat bau dang em ka percaya. Oh ya kitu ki hukum nyam upendap hakadim na Calvary. Takada pinda let sa gospel wang sabun ain orang musim wang lap pendap. Upendap no itu ki jing kenyam. Masya api ki beriu ki bawan nak hukum ki hap kenya pop dau belang ba klem tok bria buon ge pinda pulin tu tim mengingim la su ban le itu mantale ngini yo belang ngini yo masin ai ubri baduk pinong krong mantane gin yo kita gi hap pendot ndrai ule mno jisuan pendap no itu hal kiding kana Calvary tu hukum nyam daw la wan pendap la mi hadim bau yap ula mi pat tu ula ya hukum la da pendap mau ngim dan kam su ban le hukum niwan na u da ka jingat tak kadau hadin ba ula mi pat nak kita ka jing nak kata ka jingtab wan ong kumno pat khat balai wang haki ba ula pen pau emru yala dia hadin ba ula syak da bon ki daksana bala yo i u daki jin sau posni bat udaya thu ya ki ai ru syapang ka himau blai jisu uman rak syuk ko hukum ini wan rak da ka hima jong blai wan da jing it ujisu penkalai kitu ki barok ki hukum ki ar hukum wong kata men it yo bau blai ku pa jong mi daduk ka dok not barok naduk ki jing perkat barok naduk ka men sim barok naduk ka bor barok ka ba ar men it yo para brio yo para marjan kumba mi it jaldi mot kai barok ka center ne ka phang padang ka dai ka jing it jong Jesus Christ habang ima ya ka jing it jong Jesus Christ ngimnan kam su ban le hukum namar la dep le mau ni sungat ka jingit jong Jesus Christ ka jingit jong Jesus Christ ka penlak lu ban le ini tingi ngim da ka hukum menta ni dan no hakai haka hima jamu blai wang wan rap ya ka hima jamu blai khoman rap ya hukum Moses wan ra da ka hukum rai pindalat sya ka gospel we honest kal nong baningkong pinakulitan tarong baka hukum kawan lang bau Moses rai kata ka jing ai kawan leng bau Jesus Christ long kajing ay ti hapor ba ngani tu ifi baula kiu no syabun kiu no syabenan abala dap pen mipat wan ban penkan mau biang ba syapang ka himau blai temanga mapi menta ki basyang ni walang idai ki basa akan ni percaya ni dai ki nong snong jong ka ri India mong idai ki citizen hendai pinkan mau bah ka baken jaman siempat ni dai kita ki badan ya kahima jong blai gidan hapok kahima jong blai ni ban kelat ngerta nilong tangki nong hang ni ka pertai nilong tangki ki aliens pol bang taki sok snong hang ni nimnum imsa hang ni henrei mata dadu mantang ila dan lupa kahima blai habang ila pediam ni Jesus Christ nong pediam ila ngat lapan khut iki pop jengi dak senam jeng lapan mi pat jengi dau mensim khut lambat haki jaka benang pi lapan mi pat jengi dau mensim khut haki jaka benang pina puli kata pinap naka city pol ski nong Ephesus kal nong abaar pina puli to puli nong bau lapan dia mengi dau larak lang mengi syaki jaka benang te mentang ilong nak kumno haka mensim idan ki de ginong snong jong ka himau blai khot ka balai ni ko ong ta ko om no u kiai ru syapang ka himau blai ka basal ti habau la ya seng lambat ki ula hukum yaki ban amlet no na Jerusalem henrei ban up ya ka jingkular jong ukpa ka bau ong pilayo smau nanga khot ka basan na bau yo anes si shaw la pen baptis da ka handai an pen baptis yapi da uman sim bakut sa kendiat sngi nadu mentah pi wang nun ya kani kajing tho wang syaki khat armut ki senra
Syaki tu apostol wang kumno na takhat ka basa. Ti haba ulaya sanglang pinkan ma ba ikani bau Yesus Kristus la ada mipat ni puan ma. Ada mipat kidai ti sa fokusni ba itu wang haki senran wang. Nadu mengkong ni markan ma wahai hukum da kumen si makhur. Nimdai ban kelak ya ma. Ti haba ulaya sanglam bat ki dan ban biang ulah hukum ya ki ban let no na Jerusalem. Pai hukum ru dau men si makhur dai. Nadu baslang tai. Ban up ya ka jingkular jong ukpa ka ba uang pilayo swau nanga na bau yo anis si shaula penbaptis dak handrai en penbaptis ya pi dau men si makhur sa khandiat sni nadu mentah. Pi kini ukular no ini. Ukular kitu ki khat arngot ki apostol. Kitu ki khat arngot ki ba senran. Kitu ki khat arngot ki senran nganong pi amshim la penbaptis dau men si makhur. Kila dan lang bau Yesus Kristus kila ya ka jing syayap jong u kila ru ya ka jing mi pa jong u Yesus Kristus kila witness kila eye witness mat kila maki ki bai marhamat ya ka jing mi pa jong Yesus Kristus kila ma ru ba bakia kendo ba hikai ni ya ukulan nu wang na bau yo anes inshallah penbaptis kila penbaptis ya da umen sim bakhut sakhndiat sini nduk ta mat hakapor bau dan uni apar badan uji sub syabun kir syabun ngai syabun penbaptis kimpat dan ya kajing penbaptis musim khu ni nai tu baik kum bakalong tinju belai ni kaipi kila dan kila mat uji sukres kum nong pendiam umen sim bakhut ula dan lang bat ki re om sim la pen habang penbaptis ni hakaktin gri baptize sam kamut ban penam banda pensele banda sat kamut kata ka kajing penbaptis tengi dan kiong kini ki apostol ong dan kamban penbaptis do men simkhu u anes penbaptis tak mo ya kan kamat jungi penbaptis dak syapo kajing penbaptis kalong bada ka pengam syapo bat basaipat bakadan ka penpaw kajing mipat jong Yesus Kristus bat habu Yesus Kristus wan pat un penbaptis jingi dak ni dan kam ya kani kajing penbaptis jong men simkhut nong kini ki apostol ru ki dan kam ya kajing penbaptis jong men simkhut manga mapi wai ni lada pimpat yo ya kajing penbaptis jong men simkhut andai ban penbaptis no ipi jong men simkhut te ulah kular wa sakhanjak singi kani ujisu uni nong tho jong kikam ki apostol u syem biang na uyo naka gospel yo honest inalet nak ki gospel yo honest nong banikong ba uni uang anis uang no uang anis no baptis uang uwan wan pat tawe bakam kra uwan penbaptis yapi da umen simkhut nga penbaptis uang pi da ani uni uwan penbaptis yapi umen simkhut kadai uji sukres pat ukular tek kat kum nak tinjong belai uji sukres umya lat nak tinjong belai uang kadai ka jingkular jong ukpa ba un penbaptis yapi da umen simkhut pat hang ni khat ka basawan ban biang ti habau la ya sanglam bat ki ulah hukum yaki ban amlet no na Jerusalem ulah hukum pakin up ha Jerusalem di ban up ban up ya ka jingkular jong ukpa pai uji sukres wan ya lat nak ketin jong blai nak ketin jong ukpa buram ha ya ketin takada ngar upi ngawan ni bangin ya let biang na du meneng ongin ya let biang nak ketin jong blai nginum let shoot ni ki rukom niam naka balang naki egi jing kai brief bong kata mlong ban le umta kata mdei ban le wat Jesus Christ kam ong wan nak tu ka tradition man nak jing kai bri wan ban but ya ka jing kai jong pa wang no wang bat ki ulah hukum ki ban amlet no na Jerusalem ndai ban up ya ka jing kular jong pa Jesus Christ udan ka jing ya dai bu pa wan ban yalap ya ktin jong pa ka wang pila yo sngow nanga wan ban yathu iki kai go bu pa jong ula om baki om ki bri mono om baki om ki Farisi ni Sadusi itu ki reuniam tengah mawan man hikai pi kat kum ketin jong belai ya ka ka bau Yesus Kristus wa ngamla ban yalap tam ni ngamla ban penhun ye no yo bri ni ki bri na ya ladi henrai ban ka bau mun sim belai hikai kat kum ketin tengi uang ye ki senran ni kat arngut senran wang dan kam ban penbaptis fi do mun sim khu to ni poi sakat khat ka ban riu ka jingki uji su shabnan te khat ka ban riu ko ang ni kumta haba kilaya wan lang kilaya kali u kida ong ko try ha kani kapor men penyok pat ya ke hima haki Israel pat
kini ki senran jong lani ki tinggi apostol kitu ki ba dan kitu ki khat armut ki kali kan ya uji sukres sang ni kapor waktu khat bandre ki kumta haba kilayawan lang kilaya kali kita ang ko try hakani kapor men penyo pat ya kahima haki Israel pi balai ki ki kali kumni namar ba hakat khat ka ba pindapat itu kat khat ka ba lai kat ka ba lai uang kumno kat ka ba lai ka benta ka ba ko kumno bat udaya thu ya kita ki ai ru syapang ka himau balai habang ipuli ka Bible ngide ban sautu ba ngide pli ka khat baning kong ka yate ba khat ba ar ka ka context ki ngimle ban sim khat we sa yalap kulma tikini ki apostol ki kali kata ka hima na maruya wan yalap ki hima te syapang ka hima ubleng tikini pat kinang mut ba kini ki apostol pat kim sautu ni kinang kali kinang mut ba ujisu unwan ban pen phaipat lani ban restore ya kata ka hima ka bah ka po percaya ki kwa nak mentah ki kwa pet uji suju ba kumno ki kwa nak mentah piong kumta haba kilawan lang kilaya kali u kidaang ko try hakani ka por men penyo pat ya ki hima haki Israel kad khat bah nyau pat khat bah nyau khat ka bah nyau wang ulaya thu te haki amdai ya pi bantep ya kiya lani ki ayom ki ba ukpa ulabu hakabor jong uhi uji suhang ni ukhaman ong em ba u ble unuman pan phai pat ya kata ka hima sagi Israel ukhaman ong ki kali u hato ki kwa ki namar ki ap yo taw mesaya ban ki kat kum ka jingi thu lupa kajong kinong itu lupa pinipet ka jutang barem ki ong bau tau misaya sawan ban penmo wan ban rapat ya hima kini kinang sutu ban wan rak nak mentam ta hima namar hakani ka por mane thu ifi ba kadai haka hima rum ni ka por kal kidan hakpo ka hima rum kidan hakajing sya sincar ka hima rum tikini kali kan ki ong kotrai hakani ka por men penyok pat ya ka hima haki Israel kinang mat bau jisu lak mi pat la dap sya na pna unwan rak no enta hima ndai pet khat ban riu jisu an nyau wang no ulaya thu te aki amdai ya pi ban tep ya ki ya lani ki ayom ki bau pa labu hakabor jam uhi ukhambang ba em bu pa unuman ban restore ne ban pai pa kita hima ndai ong kam dai pi ba pin tep ya kita na khamon yes thu pi ban pin tep ya ki ya ma ya khayam no ban yu ndai khat ka ba fra wang kumni jisu kres ki kali ya ka hima Henry uji sukres ujuba kum nang khat bapra pet ha khat bapra wang Henry pinyo diang ya khabor andalawan umen sim bakhut happy bat pinlong kinong pla yang Jerusalem bat hajudia baro bat Samaria bat hadu bakut ka persai pi balai kai kadau jong uji sukres bau hukum ya ki senran ban ap Jerusalem iya maki di khat ki ba syahmat mane wang pi hukum ya ki ban amlet no na Jerusalem khat ka basa mane pi lapet bau jisu hukum wang ban amlet no na Jerusalem ndai ban ap ya ka jing kular kupa chapang u men sim khut yam ti khat ka bak fra khat ka bakra kadai kadau balai bau jisu resu pha ban ap ye ki ban pen baptis ki ne do men sim khut pi ban pen baptis do men sim khut kadang kadau ba ban pen baptis do men sim khut balai u supha ki ban ap hapo Jerusalem bakin yo pedang yo men sim khut kadau kalong haba pen baptis yo ki do men sim khut kin yo pedang ni kai ya kata kabor pa khat ka bakra yo hanrai pinyo diang ya kabor andalawa du mensim bakhut ya pi bat pinlong kinong pla yang Jerusalem bat hajudia baro bat Samaria bat hadu bakut ka perthai wong hini khat armut ki apostol pad wong pinyo diang ka kabor takadaw balai ki dan kam banyo yo nu mensim bakhut
Shwa kata kim pat dan bor nong ifi. Pat haba ki senran jong Jesus Christ haba usha haba Jesus Christ usha kem. Wat Petras ule umno len no Jesus Christ. Kenal ulen no. Itu ki wai pat ki len no. Wai hadin wai ki no. Kenal wai hadin wai ki len no Jesus Christ. Kim shem lanut ban bot lang Namar balai kim pat dan kabor jong men sim khut. Kim pat dan kabor jong men sim khut. Dei tang Jisu balik syayap. Hadir pernah Calvary. Kalau kum ni bau Jisu ka kertang jong Jisu dei tau bala pensele. The anointed. Ka jingmut Christ semut the anointed. The anointed mut bala pensele. Ka kertang jong Jesus Christ. Habala pensele. Jesus Christ udan kabor. Ban sakhi ya ke hima ublay. Sakhi ya ke hima jong ublay. Wan ban yalap ya ke hima jong ublay. Wan ban yalap ya kata gospel of the kingdom of God. Daka jing syayap. Ulalong Marta. Lokloy ban aitino ya laka jing im. Haka ding pena Calvary. Namar bau blay lapon udong mensim khut yu Jesus Christ. Bau dap do mensim khut ng bau le ministry ru. Pinapuli na ka gospel Lukas kalau nang basaw kat basaw la Jesus Christ ulang bau dap do mensim khut. Takada bau dap do mensim khut. Habau dap do mensim khut ng ifi ulala ban mendai tang ban ban syayap. Haka ding pena Calvary ban long martar. Jesus Christ mang pi wan haka jing long do. Haka jing long do kumu Jisu usngau ya ka jing pang apar wasya sa na pena. Andrei wat lau long hakado ru udan do mensim khut pan. Jesus Christ udan sispa persen de ubriu sispa persen de ublay. Mensim khut udan wat lau udan hajing long do mensim khut udan ha Takada ka bor jong mensim khut uyo sngaw ka jing pang de ka bor jong ka mensim khut ulet man syayap ka ding pena Calvary. Udan ka bor khamsim len kini jong Petras bro kila len not yu. Wala ki mahmat yu kila bot yu mahmat kilan no yu. Re Jesus Christ syayap ka ding pena Calvary. Ban pen baka dan ka bor jong blay hu. Pada blay wan ka jing long do syayap ka ding pena Calvary. Syak bentiu syak syo upang. Ndai manga mafiru kamot bang ilang Kristan. Nidan yu mensim khut nyim sngaw ka do. Ndrei blay aibor. Waibor ko taka ayu. Te Jesus Christ usngaw ka jing pang usngaw ka kumba hadu ka jing yap yo sngaw nong fi mat ka taw sngaw thu ba. Yang ay fi kumba ban ya ka bang sngaw thu LD. Ban ya ka baki sngaw thu ulak ka lok. What do you expect ba ulak sngaw thu ipi kumba sngaw thu Jesus Christ. Baka lok kata kan feel ka marriage. Ndai ude Jesus Christ ba ayu ba wan syayap. Bat da kata ka jing syayap hadin ka singi ka balai umipat. Laong bau mipat kai da kabor jong mensim bakhut. Mipat da kabor jong mensim bakhut. Te hawa ula mipat kabor jong mensim bakhut wan ban demonstrate ula mensim bakhut pen demonstrate demonstrate kalong ban pen pau ya kata kabor sya jong mensim bakhut. Bau mipat sya. Om tang tangan ong ifi. Ka Christianity ne kata ka jing Kristan ong ifi. Kam dei ka basyalak tang naktin. Ka ktin jong blai ka ong ka hima jong blai kam dei tang haki kentin. Ngala dang awan yalap ya pi ni tang kentien dai kam ta ya fi ka jinglong mesim kam sai pi na ka jinglong mesim kam dai ka jing yalap ka basisha no hare habang awan yalap no pi abang awan ni kai fi dang ni ktin jong blai ngai thu ya ka jing shisha habang ingat mut bau Jesus Christ la da wan yap shisha dei blai wan ka jinglong do ban syayap ka ding pena Calvary ban mi pat ka sengi ka balai kata ka di ka jing shisha ka jingat jang jing long Kristan kam dai ka puriska. Yo piong ba ni sunget ya tahu ba blay ba kam kai. Udawan shisha. Historically ne hak history la tho ka Bible. Bat syabar jong ka Bible ru pila ban lap ka jing tho jong tak sitas. Bat ka ti jing tho jong giwai pat jong ki dan ki jing tho ki ba tho sepang jing yak Jesus Christ. Kadai ka balawan ban demonstrate ka kerjing im Kristan kata Christian ti kadai ka demonstrable. Kadai balak ban ka jing shisha bang. Haba ka jing shisha dai kadai ka bala ban piong ka jing shisha te pistu am kamdai ka purskam ula ada yap shisha ula ada mi pat da ka bor jong mensim uni bor jong mensim bakhut
Kabau Jesus Christ ukular khat bapra ukular khat ka basau bat ha bapra ukular dia ha bapra wong kadau beli pi up yo mensim khut kadau kalong ba wanyo diang ne kabor pai Jesus Christ wong kabor sum ong tang na khtin namar ka hima jong blai kam dei tang haka khtin kan dei ka dei haka bor wi haka bor la ada mipat te kan bor ong fi la ada mipat ka bor jong mensim khut la ada mipat ya Jesus Christ haka singi ka balai takadau sawan ban yalap Jesus Christ dei tang nong yalap dei u bale kai Haktian parang ki ong he practice what he preach. He practice what he preach. Na ule ya kata ka kabau yalap. Udah le pi udah pen isya bakade ka bor jong mensim khut la mi pat sing bala. Wong kan ni wong pinyo diang ya kabor anda lawan mensim khut ya pi. Ki apostol ong fi shwa kinyo priang ni kabor jaka yo mensim khut kim pat dan bor. Happy ba pinlong ki nong pla ka ini khat ba pra ka nong khat ba pra ka ba pinlong ki nong pla yang ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat hadu bakut ke percaya kamut ini ki nong pla kamut uno ka ni pi haktien ka Bible kasi ni tip ta ki nong pla ha Bible parang lu kong you shall be witness wi kai haktien witness pinalet siya ka Hebrew Bible. Pinalet siya ka to original tong. Ka jingmut jong kani kinong pla. Lani ki witness kamut martar. Pitip way martar. Martar mut ubakloy banlet ban syayap. Okay, pinyo priangka bor. Kata ka bor hakaktin Greek nong. Hindi ktin Hebrew. Ako banong ipi ba ni kani kan New Testament ne ka jutang ka batamai kam de aktin Hebrew so bhama nga ka jutang ka barem la tho aktin Hebrew ka jutang ka batamai la tho aktin Greek ti pindalet ka Greek original Greek ne ban kata ka bor mo ikot ka dunamis kam de ka bor jong briu ka de kata ka supernatural power lani kata ka bor ka ba naublay kata ka bor naublay ban bali yu ban yo bor ban long kinong pla kamut ba su pla da ktin ba pi pla da ka jingim ba pin kloy ban IT lot wat ya ka jingim shwa kani ki apostol ki minut ban IT ka jingim dei tang jisu ba IT ya ka jingim adin pla ba ri dei tang jisu balang shwa kani bolong ba la pensle jisu is called the anointed ne utabal pensle udan ka bor hadu ban syayap ka ding pena kalvari ban mi pat ka bor jong mensim khur ki apostol kim simdan na ka por di man sutu bahai ka Bible kim simdan kata ka bor ban syayap ki lelut barok khat armut ki phat lut namar kim pat dan bor te kim pat dan bor hindrei hapo kani ka kam ki apostol hang ni ublay kular yo mensim khut wang pinyo ya kata ka bor ya kata ka ju ka bor ba Jesus Christ ulalong u martar mo ulang kenya baklam pop at klam thok bria kani ka ju ka bor ba kini ki khat armut ki apostol bat kita ki banget bakini yo priang ya kata ka bor pa ndai tak kini khat armut apostol pizza pulih hadin kidan hadu sispa ar pangut barokan ka kamera bahan nginum ngilet suki ngami pingam no yalap syu naka theology ngani yalap ba yak tinjong blay bo men sim khut wala pensle nga ban hikai fi na hikai Petros wang haba utau ba hikai ktini blay un hikai kumba blay ukran nga da kajik sok skam ngawan hikai fi la duai mo men sim khut un kran ya na lang ba ktini blay la duai neru ba ukran si sha kajing sha ni fi ya kani ka bor kalong ba kata ka dunames hanga firu ukular hanga fi hanang babalay bangin long ki nong saki nginong kita ki martyr for Christ nginum tiang te ban yalap inu nginum tiang ya kanyam nginum tiang ki brio jong kanyam nginum tiang inu habingi yalap ngayang ni fi bangan sapelat ya kani ka audio bang ya dan lang fi kum ni ngan pelat ya pokok YouTube ngam salia inu namar bum kinda ongkum nuru namar boleh paan kan ya kajing sisa amdai da kabor jong namar lapan baptis ti ngar numen sim bakhui kindan ki bayele persya kindan ki bam smok tanat ya ni rai in yalap kum bakalong namar kad da kabor jong men sim bakhui man yalap fi gini nilong ki martar kan sadan ga ngong fi stang kan dia por nimla watep ka jing penstam ban kan wan
Dei hang ta pin se i Kristan bukan basisha. Ki Kristan ki balak pendap shisha du mensim khut kinumlan yu Jesus Christ. Kin sakhi yu Jesus Christ hadu ka jingya pro ka martar. Namar ka ong ka tinjong blai ka ong amdei manga ba ong. Ong begin ki martar. Ngilang ki lak ti witness ya Jesus Christ. But hang ni ka ong kinong ku ong Jesus Christ ne pinlang kinong pla yang ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat hadu bakut ka percaya. Uham syambang tang ha Judea ha Samaria ndai hadu bakut ka percaya. Pi pinya i baki apostol hang ni kim simla im hadu ka bakut ka percaya. Kim simla im bakut percaya ndai tang maki ki bala ban witness. Kani ka ong sadu bakut ka percaya. Mentang kampat kot ka percaya dong pi. Kampat kot ngirang im ni. Temut kani kadai ka jingkular yang ngiru yang ai pi. Bahabawan bang iyo pediang ini mensim khut. Habang iap ni dan kam ban baptis ini mensim khut. Tidak berhikai bang ba pila yo jing penim la biang. Dan kam syu ya kabor la pila yo hi la syong mensim khut. Em ni dan kam ya kabor pat bang. Ya ka jing pen baptis mensim khut. Ha hapar ba piyo jing penim lawan mensim khut. Dia mensim khut ba pen kendu igi pop pi ba pi plau ra pi Jesus Christ. Handrai kabor pat ba pin nyalap. Kabor ba pin long wan pania kun habani kong wan ban pania kendu pi ki pop filong ki banget hau Jesus Christ. Handrai ba pindan bor pat banong ki witness banong ki nong kla banong kita ki martar no Jesus Christ pidan kam ya ka bor pat. Ya kata ka jing pen baptis so mun sim khut. Pindayo e kan ka bor am nong pi pinum tien. Ban yalap kitin jong blai pin shai ban kitin pin let hayo pin yat ai pin yalap ban. Namar pidan ka bor no mun sim khut ka dunamis kumbalik kini ke apostol. Baik ngane thu ifi om tang bau syukular kumni. Kani kal jalong ya ka ka balale. Fat ka jalong ni nalet naka kam ki apostol higal nang bapra. Yo fiong bak tin jo blai ka syukaran kai el. Ini fat. Kai ka jalong fat ka ki kam ki apostol kal nang bapra. Kat khat ka basaw fat. Fat kat khat ka basaw. Bat kabasan fat. Ka kikam ki apostol kalnong ka ba pra kat ka basa hadu basan. Namar kata kita ya ki balapen sakma kilalet keleng kidayalap ya kata ka ktien bat u Philip ulalet hiar sya kasnang Samaria bat ulayalap ya u Kres haki. Ngin ya pi kini ki sya pen sakma pi yang mene wong ne makat ba pra wong ni wong ba pinang kinang play nga ha Jerusalem ha Judea baro ha Samaria. Pi kani la jalang khat ka basaw janga nang ka prawo. Namar kata ya ki balapen sakama kilalet keleng kidayalap ya kata ktin. Right. Bat u Philip ulalet hiar sya kasnang Samaria bat layalap ya ukres haki. Ngin balai ki sya pen sakama. Balai ki sya pen sakama ngani tu fi. Pat khat ka baning kong hat khat ka bapra. Kalau nang ka bapra khat baning kong. Sya pen sakama num tu. Ngan puli fi pat ka lanong ka baning ko nang ka bapra jeng kam apostol khat ka baning kong. Ter. Ha kata kasni tilaja ka jingpis ni sitam ben ka bakraw ya ka balang ka bah Jerusalem. Tila pen sakama iki baro keleng kari Judea ngam. Bat Samaria lat satangki apostol. Ti kirang bak bariu blai kilaya tap yo Stefan bat kilaya penlang ka jingyam briu ka bakraw na ka benta jang u. Hanrai usol ula penjak ya ka balang udah letrong man laki gieng bat hau bola ring no iki briu shenrang bat kentai ula ai no yaki syaki gieng bendi. Khat ka basa ko namar kata kita gi belapen sakma gila let keleng kita yalap ya kata ka ktir. Baru Philip ula let hiar syaka shnang Samaria bola yalap yo kres haki. Pio ini am kabor jong umensim khut. Ngong ne men ne bah ka tu ba ong ba pinong ki witness lini pinong kita ki nong pla. Kalau ong ne am ba ki nong pla ki de kita ki martar. Ke martar mat ha ba ki syak pristam ben ru kinum tieng ban yalap ya gospel. Baik kani ka khat ka ba pra pi ki syak le kumno. Ki syak pristam ben ba ong. Ka balang hang ta ka jing pristam ben gadan ka ba kraw ba ong ya ka balang. Hadai hatu ki no ban yalap ya tinu blek.
ki nok banong kita ki nong pla ki nong blai bak syak penstam ban em andai ka jing penstam ban pat loong hang ni pat ha khot ka ba ka khot ba pra jo nong bani kong ko ong ba pinong ki nong pla yang ha Jerusalem bat ha Judea pat bat barok kata bat ha Samaria bat hadu ka bakut ka perthai hang ni kala adap ja ha khot ka kal nong ka ban nyo nganong pulih ni pinlap bau Stephen ulalong Marta udai first Marta utne utau Marta mut dau nong pla wala syak penyam namar boyalak ya gospel andai umshim tiang Stephen dah kajing keman usyak ayat Marta ui ka benang bakalak play bat dah kajing keman ui bat ha bakilen thamau umshim na tiang wa kajing ya kata kadai ka bor jong mensim khut habawan api ngau pi uslap baningkong laja hakikam ki apostol uslap bakat du sajam ta cua bakajing penstam ban jaka balang kan jano boleh un sapa bok yang mensim khut kembau kular sai sempat hau uslap baar un sathe bat kin mi ki bri ki bala IT lot yaldi bat habau ki baap yang mensim khut ki bapan yang ka bor yang mensim khut kin yalap ya kitin jong boleh daka bor kin yalap daka jing slur kin long ki Marta kumbalong kini ka balang ka spas nam ka baningkong bau Stephen la syak niapan hang ni laong kal nong ka bakra ngan ban biang ka thot ka baningkong ong ha ka ta ka sni te la ja ka jing penstam ban bakrao ya ka balang ka bah Jerusalem tila pen sakama ki baro kelang kari Judea Samaria la satang ki apostol pet bhai khti jong bele hang ni kham shim ong pat bala pen sapriang ki shabaro ka perthai la ing ne kham ong bala pen sapriang ki shabaro ka perthai kadai ne hang ni la ong ne ba ha ba ki priang ya kata kabor ha khat ka ba phra man ne fin dalet alnong ka bani kong khat ba phra la ong ne man ne ba pinong kinong phla ha Jerusalem ba Judea baro Samaria ba hadu bakot ka perthai ngong ne ba man ne kan ka jingkular kadai yangi baro kidan ki baba hikai bakala ong katu ka bor jong mensim khut kadai tangi apostol lada kadai kumta ki apostol ki khamlan shadu ka bakot ka perthai hani kal nong ka ba phra anong ifi kal nong ka ba phra khat ka ba ningkong ka ba ar ka balai basa ka pen i ba ini ki lapen saprat ki la syak pen stambain dai tang ha Jerusalem Samaria bat ha Judea mo ha Judea Samaria kham yathu pat shadu ka bakot ka perthai namar baki apostol ki em tang tu ka por temot kin sadam pat ki beriu ki ban sahab bayok pedang yang gadu juk kabor jong mensim khut kin sadan ki beri ki ban yok pedang yang mensim khut hadu kini kisngi jongi ki banang long kita kinang pla kita ki Marta na wanta kan ka gospel mau if you what let ngat chu itu ki jingkai jong ki beriu ki bawan ra na ki ngamben ki seminary ai ndre gidan ki jingkai ki ban ki seminary ki ban ki systematic theology ki bahikai bakala handai let ya ka Bible ya ka bahikai pulih dal dia pilap bong mensim bakhu kular yang ai pi bagi ni pedang yang kata ka bor jong mensim bakhu kata ka dunamis kata ka supernatural power kata ka bor belai kaban pen slek fi kaban pen baptis fi ba finlong ki nong pla ni ha Judea hadu ka bakot ka perthai mot haki laki jom ki jaka ki pidan ha Meghalaya pidan ha Shillong pidan ha kino giri ka perthai ka ba pidan uni ban sim khut undang ne terekam mentau de ujuk mesim khut an pen baptis fi an pen slek fi da kading mesim khut pen slek fi da kabor jong mesim khut da mesim khut ba fa pio mesim khut kan wan kabor ko wan chong mesim khut kan sawan kabor pat pinyang pinum le ran ban phlai ktin jong blai kan da ja ka jing pen stom ban ru de mesim khut ban ai fi kabor ban sha udai mensim bakut kumba Stephen usyak ru ka jingyap kumba kini ki apostol borok syak pen stamban fitep ka jingem ki apostol nu gilat chadu ka jingyap kat kum history la itu ba u Petrus syak sa khongpong bat kalak jong u kidan kata kabor amartan mar beli Jesus Christ la adap syak ayat martar rel di la adap syak penyap ka ding kenal di ka perpa da kabor jong mensim umi pat kham khat yang ki Kristan man syuim kani ki menta pin pat ngam ben yenu regi ki balang menta ki pejak selam di susat selam haka jing penpa kalau nang ka balai wong Jesus Christ ya balang lalu dikaya wong lada pi susat ngan prino epi u blai syong ha kita ki
yeng ki basna ki yeng ki ti jong brio syang ki saudang jong ka kamera handai usyang haki dok not jong pi wan pan baptis pi dong sim khoi am haki building wan pan baptis pi haki dok not jong pi hangi ngi long ka balang kamet jong ngi long ka balang ni dei kamet jong kres uji kres ngan pen kot hadu kani kat ka perang sai continue mar kani ka jerang un pen baptis pi dong men sim khoi ni dei ban let mentah haki yeng haki jing duai jong le haki jing kenduk lang jong bangin up ya ka bor jong men sim khoi bau na pen baptis la da pinget orang ipi umpan baptis ni do mensim bakut. Bad haba kawan kan bor. Penyo bor om tang ban job iki pop jampi. Ban su flash pop. Ban su pan ma bagi juk pop ndrei un ai bor ba pin job ya pop. Om tang ba pin job pin long kinong ki senran jong u. Menang pin long ki kita ki senran kita ki disciple pin long kinong play. Pin long ki martar na ka banta ka gospel. Pinum tiang ban yalap ya jing shisha. Ladang yalap ya jing syak kan sapoi ka por bagi beriu jangan ka pertai ki melak ban syak ini giriu niam ginum lak ban syak ini kita pen sitam ban yang ini hari pi wat tiang nama kam dai su ka bor jang pi ka men bor jang niu men sim bakhut ngawan kran ni fi da ka bor jang men sim bakhut bala pen sele ngawan kran ni da ka jing slur ban pen ki no ikini ki beriu ki banget hu Jesus Christ ki ba thrang shisha yu men sim bakhut bahkan dan ka jing pendap do men sim bakhut kin le ki kamba kin be no iksud kin yalap ya ka gospel syadu ka bakut ka pertai sywa baka hima ka bakut kan wan atau kendet benriu to kendet benriu no ban sngap yang ni ka tin jong blai tinga ai ngu yu blai bau ai kan ka bor nga ai ka jing pen shai leng bau men sim bakut ban sapriang ni ka kubor ngada kerpat efi gitu ki bayok slow ya kan ka audio mata habangan upload lada pi semua tu ka dan ka jing bercai pi ha langbang mensi makhluk tu share lang kan bagi belai wai kin tepat bagi belai kin tep ya ka jing shisha jong ktin jong belai bagi yok mat ya ka jing pen slek yo mensi makhluk pina pli gi do no jong pi belai weng no ki jing long niam na pi unweng no ya ka sarau ki jing long niam jong pi upol haba syabun kula kristan hakatu ka por ba penyap uti Stefan udan lang udang dap da ka jing lang riuniam hanre haba ublei ukta ya upol ka hap na ka jing long niam na ka do nut jung na ka khmat ka do nut jung ka hap na ka jing sngau briu umi na ka jing long niam baru pediang no ya ka bor jung Jesus Christ pediang ya ka bor jung sim khut wa ulang pat unang pla woi martar nama taka gospel oh para banget ki basngap kan oh ki brio ki belamat yu Jesus Christ kitu ki bampat tip ya gospel ru lang bakani ka jing yalap to pin nget na ho Jesus Christ hakabor ka jing mi pat jung ubau dai martar bala syayap ka ding pra kalvari ula mi pat sisa na ka jing tab ula kular ban pen baptis si pi du men sim bakut kan wan hiar ka bo men sim bakut pin yo ya ka bor ma pi pin long kinong pla compare la pile kinu ko pop handai haba pinget na huni kan hap kitu ki pop na pi Jesus Christ wan ban ma ki pop mentang ban ma ki pop wan ban pen baptis si pi do men sim bakut ba pin long kinong pla tidak kini ki kentien na aingu yu blai bu ai ka bor ban yalap bat ngin saya petang pat hakawai pat ka sngiu blai ngimtang ila pen kot hadu ka khat ka ba prang tong ini apendam ho blai ka jing duai Kera Jisu bakodor malah keran yang ina kani ka ketien jong me troa Jisu ka ba malah pensele troa habang ayalap ya kani ka ketien habang hikai kani ketien kalong troa Jisu ka bawan nami troa Jisu ma Petros wa habau tau ba keran ya ka ketien jong blai wa keran kum ba kalong ka ketien jong blai ngawan yalap kum ba kalong ka ketien jong blai ngampen tam ngampen duna troa Jisu bakodor man memsya troa Jisu bakodor ngampen so ba briu troa Jisu ngampen so ba ino troa Jisu ngawan yalap sini nam tagi briu ya gospel kan troa Jisu bakodor ban le ka man jong me kumau Jesus Christ wan ban le ka man jong mi wan ban yalap ya ki hima jong mi wan ban le ban em tra Jesus kodor tra Jesus ngada duai ya kini ki ba syong lang ni bat nga menta tra Jesus bat kini ki ban yok sgo na kini ka YouTube tra Jesus kodor habagi yok sgo ini kentin tra Jesus kinda priang tra Jesus kodor ya kini ka kentin tra da ka jinget tra habaki nget tra Jesus kodor kin mat ya ka jing pen em tra em ta ka jing pen em kin yo priang no ya ka bor jong men sim ya ka yo men sim makut ya ka jing pen baptis jong men sim makut
But try Jesus haba ka bor ja ka jing pen baptis jong men sim khut try Jesus ka hier. Try Jesus bokodor kin long kin nong pla try Jesus bokodor. Ka jing em jong ki try Jesus kan long ka jing pla. Kin long ki mata kin long ki ba yang try di mentar ka gospel. Kin long syuk gitu ki ba syulet jing ya seng. Try Jesus ki ba syurong syumi Monday to Sunday try. Kim dan ai ka jing long kristana ki try Jesus bokodor. Ki mani try Jesus tang da ki kentien try Jesus om da ka dok nut. Hanrai haba lawan hier gani kam bor jong men sim bakut kin try Jesus. Haba lawan hier men sim bakut. Haba la pen baptis ki men sim bakut. Kin sa emno kum kita ki nong pla try. Ki martar ki jakatre jong ki. Kinum compromise try Jesus kinum kepenyadai dor ai ba ka pertai. Hanrai try kin long ka jingshai ka pertai try Jesus kodor. Kinda sakino yami kan try Jesus da ka bor try Jesus bela pen selek try. Kinda em gum kita ki kristan kin try Jesus kodor. Ki ba ki bri ki la bani i wat la ki ban ki kho e ki hinra ki ni i ka bor ng blai kinum lang gum ki tu ki bri ki ba syukop ya ka jinglong ru blai ki ba deny la ni ki ba lenno e ka bor jong blai ki dan ki bri ki ba ya lap ki ba lenno e ka bor jong blai ki ong ba kam dan syu kani ka bor jong men sim khot ka dai tangi apostol ki lenno traji sungi kham shimwan len ya ka bor jong blai ni traji su bokodor Gim semua len rai try kita Kristen ki try Jesu bokodor. Giba ma pendap ta bor jong mi try. Wang let gini ki jing hikai bakla kan try Jesu bokodor. Lang ba kan jing hikai try Jesu bokodor. Ki jing hikai lam ler try Jesu bokodor. Giba wat penduk no try ka bor jong mi try. Ya ka jing pen baptis jong men sim khut try Jesu bokodor. Baka bor jong mi kan wan sya kan try kita giba nget giba kok ngu try. Lada ki nget ki kok ngu kan kum ni jing hikai lang baka tin jong blai uman sim khut na wan hiar sya ki. Kina yo shisha try ka bor try Jesu bokodor. Kumbala tho akani try Jesu bokodor. Ai try ban pen ki empat ya ka balang try. Ka balang kabut ka met chau kres amdei ki tu ki balang try ki ba dan try Jesu haki sau kenro try. Compare try Jesu ngi wan man mani kanu ka por try ngidan hakinu kinu ki kenhon try. Ngilong ka met chang mi to ai bikin priang ni ka tin jama jing shisha try Jesu bokodor. Ngada duai try Jesu bokodor. Try tha ingani ka tin try Jesu lang bagi social media try Jesu bokodor ki bring yo snow kin yo like loot kin try na ka jinglong niam try Jesu bokodor. Haba ka bor jong mi ka wan try ka pen prasyo ki jinglong niam ni ki khmat ki ba kenja men sim jong kin try Jesu bokodor. Try Jesu bokodor ka aingu yami kan try ngani ka kubor try Jesu bokodor. Try ha ka kerteng jong Jesu Christ. Unang suspa try kerteng ka bahalor tam try Jesu bokodor. Amen but amen.